Kinongkit kam ke Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ki badairu ki dikhat ke yang dabar thawan ke Khasi Hills Autonomous District Council kila panpau bo Congress kamshimnal di ajeng kershan ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance handrai ka daibet tangkarai chongka kanhun ki MLA ka parti kumban syukdo wasangut ki MLA ka parti Congress ba kentop ka Dr. Amperin Lengdo ba Mohendro Rapsang ba Kimfa Esmar Banyang ba Meral Bons Im ba proses di saukmi kila ay ke shiti jeng kershan ke Sarkar MDA balam khmat dak National People's Party ba kershan dak Bharatiya Janata Party hau menteri rang ba jala Konrad Ki Sangma kini ki dikhot nang yalam ka Congress kila ong bakum ka parti hi kam dan jing tep e halo ka rai jung kunhun ki MLA ka Congress yang dabar tho ang ke jala Meghalaya pat ong ba ni ki jingle kam dai ka shim rai da ka parti kila pan pa ba kimla ban pediang ke ni ki jingle chung ini ki MLA da ka ba kila kan tho ban du menu ka parti Congress kalai trailang bat kanu kanu ka sarkar sundrop ka badan lang bat ka parti BJP ba nakaleng ka CLP kala ay ka jingle shan ya ka Sarkar MD po ka jingiram jong Konrad Ki Sangma ko chief minister dinakaleng jong ka party te hadu mentang ni kamti pe kane but let's get rai yung ka CLP dinakaleng jong iso ba ya mentang 4 laban nong impo parwa banai kono komen namar bai presiden orang don Delhi di kane kam ni sei kan pa party kai ka ba di berkat tang tai ni pa Malaysia ya kata laban ong ru namar ba kata ka syong ka jing supu dingi tende tangkawi balau i ba chal tang tai along very wrong ba ka CLP kan shim make a decision ban long part of the MDA government without the consent, without the knowledge, without the permission of the party. This is very wrong. Akajing sisya kan nuka decision nila ban shim tang bangi di ban follow some procedure. Saya bangi susi kalau there is no procedure at all. Akajing sisya the CLP kadiban consult so bar state. Yes, President udah Delhi nama kumba bagadon ka session menta. We should wait for more few days. Bila tang ayo ka approval na ka party then we can go ahead. Ada sentang ku baungi ba rani ba kumno ka laban nom. Ba Congress and BJP will be in the same coalition government. Yes, we understand. Ba head ya ka coalition kadika MPP, but still BJP ka don bat ka coalition government. Kam don hanu ka history juga hari India juga ba BJP and Congress kini don nakaju coalition not because of the untouchable. Kini namar ba ka vision ka ideology ka ngilay apart. Rahul Gandhi namagani wong ba mo de ka India kadika Union of States. Na igo magalong manta pamban ka monarchy indirectly monarchy hagaba woman ka union government ka impose different laws different regulation without the consent of the state government. Tara mga yung bagalong very wrong decision bagin don ng kat BJP number 1, number 2 very wrong to give a letter of support without the consent of the party. Ngas ko ba sa usnem badang rit ya. Bila tadi ban syong sipo ka san arusnem do meli ta magi ban don ka principle na ka benta ka jibit jingdang jongga ri jala bo. Kini ki produk ni sangut hadu menta idei ki dikhot jongka Congress party ki dosi. Bakani ka jinglai jonggi ka shulong bakla ma jingtip jong party. Bat hajing idei bakani ngingai skam ba hadin bang lai syong ka party. Lesi na kaleng ka CLP ru kan haban syong biang. Ban review ya ka decision ka bagila shim ka bagila le. Dan natara mau ngepi kan ngale ka kadang yang ditang kampo yin. Ka internal affair ka jongi ka bagin ma ban tip lesi tang hadin tu ni resmi ka diteteu hadin bang ai syong apo ka party. Lengkar ka na sa AICC berka MPCC lesi ngilaro ya ka ban rilupian ha kiri bega kam lesi ban convince lang ikemale bakam pat dei ka por banai ke jingkersan ya ke MBA khamtam bakadon ka BJP. Dia number 2 kalau ngani ku blaong Congress party ke party ke organize grassroots ha baro andu bodli ko susi. Dengan sehuba kamong ka basuk ya ke MLA ne yano ban mi. Namar ba lada kimi no banyak na ko party ka Congress party juga ka haprian. Tidak ka Congress party juga ka penian. Lagi yo bak lan ngila job. Dari yo batrot tu giru kilarem ngiru ni larem. Tende ko baong yifi ba ka party jungi ka don organization haman la ki block level te tatra mas ko ba kamnong ka basuk ya mele ban syukerki ban rai ban mi ban ni party namar ba ka party kamban si ban peniang kandidat lalang hakan ko komro bagani lese kan pendula di ki ban posisi ka thong ni bijinjau
Ya kata ngim patla ban ong e mentam bapli yo let's say kita nak jong ka jing yo i ke jongki ka bagi msutu let's say ka party procedure dan re ngai scam bahadin baka MPCC ka party klayo ban syam rengga de selok party ICC dan ada rapor ni bersutu ya ki let's say hata rapor ni sutu kan dia ka main ke jongki pada ki kwa ban syam ka party de syam de yamenta ngasno baka dang de tang ka initial stage ka ba ngim la ban ong let's say kita nak jong ka komper khat ka jongki dengan ngai scam party kan ki let's say kin sutu ban ban riluk dia ni kan kam ka pagilarai kani ngatrai kum ke statement jong ikong menteri ni kalau long saya kedar maka dai ka rai jong ke Congress Legislature Party kam dai ka rai jong ke Congress Indian National Congress tang ngatrai ko aba phi nya asai kedar so ba kani ka dai ka rai tang jong ki MLA sanut ke bangi kum ke party ni kum ki MDC ni kum dan benta ru yang hak ni ka rai jong ki de ya ka ipat ka future course of action ke bangin le ni na bi syang go party de menta PTP presiden jongi pada yarta member of parliament de don support deli na menta kadang dan ka session jong parliament budget session jong parliament ke bakong sandu kata de indelawan pai presiden nanti ni sabikum ke party ke bangin berkat de mereka ni ngikwa ban banbian bakane ke de karai tang jong ki MLA kam de karai jom parti ki pai ba jom ka jelang kam tam pai ba jom ka rikhasi jentia jongi phimde masmutu bakla ba ka Indian National Congress kala ya dong ketilam bat ke BJP kam de katang ko keren sai kadar marhakane ka MDA government kemut ke BJP ke dona ni ko keren sai kadar ba kum ke parti ke bangai hakata ka secularism kebangai ke socialism kebangai ke demokrasi kum ke parti ni ko apun keren saya kedar sopai ba ni don bentai ba ka BJP ba kini ke sarkar kini ke dikarai tang jom kita di sana ko ai balong ba kadang ni kan dia ke jeng bakalama kalian ke jokiro jing sha gila de ban ya shong shwa di convention ke parti ko balong ba kalau clear long very clear ba nagalan ng party kam dan jing TBA nagalan jong ingim dan jing TBA ba kilet pa ni thela ba ki MDA government te ha ba de gani te nagalan ng jong ki parlo MCC ni ikan na masya ha ba dan jing TBA dia kani ba iya ka jing lagi so hi te ba ka jing yes no ba ni thela ba ka sarkar MDA te ni pa sha hi ba ngim stona ta klong meri dia ngim so tona ki MDC ba khat ba ngi dan ta ngi yo shop nomor ba dang ha kini gibnai bal adat midang ekran banong ba kimde ban lek ai ya ka support bani terlang po government pidon ya ka banta kum kinong ikmat pidon hok mar kide ki elected ki ba ki pada ki la GDP ban lek ban kran kinu ki issue hapo assembly nre kai ka ba ngila angne kalong ba kini ki emli jungi kalong ba ki kan pecho ik ki issue ki la lek la kalik kumtu namar ngingim tib ya kadaw tamaki ki batit balik ki haban lidrung ha apo jeng sokar MD marwa nakalian ke jungi ngim so dei banong bangin don batki bani terlang batki banda don apo ka ka sokar marwa kani ka sokar ka don nang BJP ka don nang kimi parti ka bang yi si bon ki jeng duna jeng ni ka parti jeng ni ka sokar ka ba hakini ki sasnam gi adat si bon ki jeng duna but kumno let am to banong ba ka kongres ka don matalang hati jing duna jong ni ka sokar pagka kongres kayang hala ka jong nongrim ban persya ya kijin bomla jong ni ka sokar hakini ki sosnam ban ngait bat ha ka samsnam ka ban sakudro bakan nomla hiru ban pendak ya kijing angnut jong palba jong jela bar kowe bat kamtam na kalian ka jongi ka parti kongres ni keman pelat mata baka jing klan ka termen ban kesan kongres jong dirupat ba jong kipai ba kaleng jong ka jalan kalian ka khanya lu kata-kata bat lada ngile kumde kipai ba kumar la shay ma ba bele ki kwa ban support ke kongres kini ki kongres kile durbula kumne ta tenre ni syukur pat ipi kipai ba kimde ban don kano ka jing arpatin ba po ka jingalam jong kinalam jungi na do ba Vincent Pala ki nangalam ba khmat parti po gajala ngin sayo ya ki candidate ki baniyale
ya kada election hajan borok kini ki report ki konstituensi kebang ngets kamba nalade kata kapor si i baki pajba kinsa hem sembian kinsa yok sembian bat ka jinjok jong kongres kadon baik awar jarap kulai banlet ban punya so bani trilang bat ka sarkar kamdon kalanti nomor ba ka parti ka krensyai bana ka benta ki jing bahaj ke jingle jong ka sarkar kini ban ai ka jing trilang ngiru kini ban ai ka jing trilang pada dia state lani po diskunsil fi ngiru hangni po diskunsil ngimdon bat ka isi tambalong kay kabang ya ki don ki issue ki bangi de bandon nyelit lang hilalit lang sa deliru bat ruling bat opposition mangi ki liyate ono nakabanta ka sectional amendment bat ki wi nanta meninro dang yelek i leader juni jong ka parti ka CPP leader juni jong ka dika discouncil ba pensanya nang lek bani tendo yo chief minister bat ki liang ruling ante boro ka council kalik lang ban let dawa ban kran ya ta ka jing don kam jong ka ribet ka chat ribet ban ni non kam ya kanika village council ni ladon ka village dorban te kini gi ek bar khoy na so ban kam ni ka isu na ka jo kini ki sam ki mele jung ban lech te ban ba ni hak ban da ai da ki jing thok ban ni trilang bat ka sokar khiladon sos me mahaka liang ite khilale ya la ka jong benta upaj ba on da bi bat ka ek ba kran po assembly ka sokar ka bubun ka pen ulong pe kumi kanika ka isu jong kinora ba kran ba champion ukran kum u nomik mat jong ka parti kongres but kasarkar kasna bi tan moble ba kadai ka jindon kam di jindon jong pa ba tanakali nga jungi